Kaseng HNYM hapo ka jingelam jong President uba Thailand Star lengkoi harengkat ki katuk ni kinong kan show pisa hapo ka Central Bank of India Nongston menta kasngi kiralik yakendu UDC ka West Khasi Hills District uba Garrett LSN Dykes ban ujor halor ka jingmi ki jing keno thurmur baduko karukom terekam jong ka bank Nongston kabalapan bitar yakipat ba Kigatuk ani ki palba bakan show pisa hakatika bank but ki self help group ki badon account hakatika bank habaya kran shikila pathai khubor kila kuno bakarukom terekam jongatika bank kalong ka bathurmur hadu kata kata hakabadon ki khep baki shaot ka pisa khlam jingtep don ki ba bamyo se ka pisa de ki tayo nalor ka jingkran kelan kinong trei hakatika bank but ki we de ki jing e baki akendu Uba Thailand Star lengkoi habaya kran sekilat pathai khubor hadian ka jingya kundu UDC ulong bana kalyang joka seng kala dawan UDC bo ude ban shim khya lam halor kateka jinge baki pat ba kya kundu khamtam baun betha ekinong tre jong kateka bank bakin ai ka jing penshai ka pura shakinong kan show pisa halor ka jing bam yad bet yad renti karukom terekam hapo bank Kajing lap jonga kajing dealing bat ketika Central Bank te kajing semua betsong kia kalong kangkoi ba ngilap pli account na mission snam ndre hadu mentang yung padio ko passbook nila dap submit lot ki dokumen ki hato kajing don kam re ka passbook hadu kini kisir un padio dang ipe ek register jong ka bangru kam don ra namar tip nak e ka daw ngam tip ya kata tengi ai ong ya ki ban pendam no ndre ki ong ra chon ra passport man ka por ngor ra passport ndre hadu mentaru kim padap ya kata habaya day bat kawairu na banta jong kani ka loan jong kini ki self group ka sisi loan te ki ong yangi ba ngila ban deposit ngila ban withdraw ka pisa mo hapo license namar kadang day bet jong ka self group te hadin kata em ngidala le se pisa nang tu ki ong na ba zero balance mi shu te nakadaw ke emo kata na zero balance re ka pisa bang deposit kadang bun ki ong na ba hab renew andala renew ki ong semua bahar renew hapo jong mentatayew se ini inong tre jong kadang bang idon hi way bahaban lech nong tengong subung anda pendep ikot kisla tu kadep se ban dep ka renew ko hoj laban pendep syaban men lech nong kan pendep sya kita ikot ka kot renew tang ban renew em tang ada lech submit ka renew ko hab upgrade ka lun kum naman upgrade ka lun habang ye ka pisang impadon kam ko bahab upgrade ka lun ngam padon kam pisah ki ong amlele ma upgrade ndre ka pisah sa shu I haka account nai seng ong Unta da kam don sut te hoj ngila balik kumta rila da ka don sut te kan jayu mo yangi te ngala juwat ka pisar man la kata yo ngam yo te nga kali ka renew ru hadu mentai sini meneru ngadang le tamba kimpat dep ka renew hadu kini kisini ba menta nga kali syai kita kikot ki don po bang tingo balik pa otomit hatu sini ban le ka renew yo hana ba kala le snong tempat submit ke kikot kampat dep ka renew sangat tahi Bahkan ngila abun ngila dap hi ka arla karu ndre haba deposit mala ugnai la ban sei hi mala ugnai mo ka jing don kam jing self group ndre adu mentang ngila dap ban deposit ngila sei biang tangpa kadang pun ni ka bisa ba ngihap bangidon hantu ko ban sei nama ban telun kum ka SSD mo na banta karam ya adu mentang him padio ban sei mentar nang lek ngam yo ban sei ka bisa kasi ngap jong ate kalong kumli apa katu kasi ba bang yalek mo men sisi Tegi pawan yang amenim, tegi ong ban ngin sepatai ngin saai tegi kuat jing tuan na ti pokabang. Anda ngale yang tepat an manglakan menpan ka statement am, tegi dal yang tu pad am, po bang ngale first ki ai tak bang statement yang itu itau. Ngawan cek baka passbook, dan ji hab khliat ru. Hadin kata ngale biang sesisin, dalek sesisin pan kaya pair. Tengok ong akli ki ong pen batai mo balik kaya pair ka juk asni artili ki bang statement mo ngayo ka juk account. Ki kam batai radin kum tu pan kajing dokok ang te kim batai kim pensyai ringi te haban pun uba tre bari menshwa ula poisha asam ki haban pun u pa batai u panate ti ki ong yang ngaban dan kami iPhone sate ngonga habangan pun kumno sate ba tre nong ston kidon ti kumno ngan pun sate mo ngap mi yang ni am kadau ki di ban batai makiken tinggal akli ya katu kapisa baki ot mo ti ong haban renew ya taki bang ti account number Haba ka jing ki yang ikimit ho bang ken renew hindi ka shuot be direct ka pisa
tidak kli menen par ki ong haban renew ta kanu karu komba kin order kim pha jing tip yang imo kum ki customer te bangi haban renew ara ki pha jing tip tingila ban le no hapo ka shita yung ilang pendap hendrai ki par ki mit ho ki shu ot bet te dala kran par ki pen batai ki bana showe ki bang ki de central bank hi na showe tang ba kadan kam hi ban jing tip hinang te po bang nang te am pengen let keleng te ban let phone keleng nim it ho ira pen phone ki bana shtu hi nama ki don ki kasi arngot ki bayaram dikiru ki ong ban sa pen phone showe ban ekran bar ki ya paita tingiru ki jenjara me kata ting isne hi praksi bakil akul markre bangi baro men kasi baro kasi le nyom be ti kong ti isne hi tang ba i biarap hi ban pen phone ti ki pen batai na shtai ti kitu ki batai na shtai ki biang hi tang ba kum kini ki bari men kini bathamai bawan men ta support ya da kali sha ai jubab ai ki yala ban phet bet ban mi bet na kamera ta ki jenjar ken kajing syam ki jungi am kajing kwa ka jungi am ki kwa ban man ram ki wepi ki bateri ki ban yarap yang mau kum ki pat ba nong ston bangi don account te kum nu bangen rangi kiri jing rangi let bat ki ken batai ya kata ka bisa bari ban ot ki la ban ot ya kata ka bari ban sim ki la ban sim hende ki ban ayat kum ki rul ken mo hap ada ka jing tep ken ni ru kum ki pat ba ki ot ki ong na de ban renew menen na kali de hato tangnya pi ne ki don ru ki we em ki bon pi ba ta te mene ngalai ong ban hewan lang tang baki ong ba rakipan nak jing tho ki baro ken mi ken san renti bet kidon ki ba wan ong mo ba sei ka pisa ru apa yo yo takadaw so nakaliang jungi kum kasang at Channel West Kasil District hadin bangila yo ki jing ujor ki ba kalong palat ka bedai bat ka Central Bank of India ka badan hang ha nong ston jungi te mentakasngi nakaliang jungi kum kasang ngila wan bane kendu sinon ya u sar DC badan brom jungka distrik ka jungi ba ngila kepat ya ba lakum no nakaliang jungki tungki bor juga distrik in subhaban hai kmat lem ban ban pej lem ya ka bahaka met ha bedai bat ka bang te ngila yo banyak keren bat u DC mentakasngi te nakaliang jung ula hoj ula persengap ya kai ka bang ngila persengau te nakaliang jung ula ongkumta yang ni boseng dergat kini kilong kumi ki ba tray haki SSG haki group operator ha ba kila komplain ya kan ka bang te nakaliang jung disiru la percaya ngi ba un sakot ha u hakalai tarik jung u benai bashpau menta usnam ba yakine ki nong tre jung ka bang makin ai ka percaya ka babiang ha ka bedai bat ka jing komplain jung ki pajba ya kan ka bang te kumta nakaliang jung kum baseng ru ngibu ka jing kerpat ki pajba jung kadong ka thanyi berkowai jung ka West Kasil District ba kino ki ba pli akau mana ki ba lek don kam hak ka Central Bank te yam ta sipor ngi kirpat ba pin subha ban ya syak sitom namar ba nakaliang jung disiru ula ong ba ngan sakhot yaki ba kei ka bala penlong ba kan mi ka huri hura hadu katne hak bedai berkene ka bang te sakhot yaki ban ya keren ban pensyai ha taki jung duna trikam jung ka bang baro te kumta nakaliang jung ki moseng ru ngi pensyai yaki pajba baro jung ka West Kasil District bayam ta sipor subha ban ya syakitom tat hadu ba nakaliang jung u DC bat ketika bang kit sai ka ji percaya jung percaya ha ba de berka jing trikam jung ka bang